Ka nongseng ba dang khynnah tam ha ka history jong ka Balang Katholik, ha kaba ïa ka sur ba phylla jong ka dang lah ban ïohsngew haduh kine ki sngi. Ngan ïai don ryngkat beit bad phi, bad ngan ym ïeh noh satia ïa phi. Ka jingkren ba khatduh jong ka Saint Clelia sha ki para sister jong ka ha ka jingthiah shuwa ka jingkhlad noh jong ka. La kha ïa ka Saint Clelia Barbieri ha Bologna, Italy, ha ka 13 tarik u February, 1847. Bad ka la ïap ha ka rta kaba 23 snem, ha ka 13 tarik u July, 1870. Ha ka jingim ba lyngkot jong ka, ka la pynbha bad pynkylla ïa baroh kito kiba la ïakynduh bad ka ha ka jingim jong ki. Ka dei ka nongseng ïa ka kynhun jingïasyllok jong ka Suore Minime dell Addolorata, ki Sister Minims of Our Lady of Sorrows. Bad ka dei ka nongseng kynhun jingïasyllok niam kaba dang khynnah ha ka history jong ka Balang Katholik. La kha ïa ka Clelia ha ka longïing kaba duk jong ki nongrep. U kpa jong ka, u Giuseppe, u la khlad noh ha ka por ba ka don ka khlam cholera, kaba la wan lynshop ïa ka ri Italy ha ka snem 1855, ha ka por ba ka Clelia ka dang don tang 8 snem ka rta. Khlem ma u, ka kmie jong ka Clelia, ki arngut ki para kynthei jong ka bad u kpa ïeit jong ka uba la 75 snem ka rta, ki la ïakynduh ïa ka jingeh kaba khraw, khamtam haba pyrkhat ïa ka lawei. Hynrei ka Clelia ka la long ka jingpyntngen kaba khraw ïa la ka kmie, bad ka la ïarap ïa ka da kaba hikai ïa lade kumno ban pyndonkam ïa ka kor thaiñ jaiñ bad ban pynmih ïa ka jaiñ hem. Wat ha kane ka rta ruh ka Clelia ka la long kaba riewblei, bad ka la wad jinghikai katba lah shaphang ka jingngeit Katholik na la ka kmie bad na u lyngdoh parish. Hadien ba ka la nang ban pule bad thoh, ka kot kaba ka Clelia ka kham sngewtynnat eh ka long ka kot niam Catechism jong ka. Namar ba ka hikai ïa ka shaphang U Blei bad ka pynshlur ïa ka ha ka lynti jong ka jinglong babha. Ynda ka la dap 15 snem ka rta, u parish priest jong ka, u Father Gaetano Guidi, u la thaw ïa kawei ka kynhun kaba la tip kum The Christian Doctrine Workers, kaba long ka kynhun jong ki nonghikai samla, ha kaba ka Clelia ka long ka dkhot jong ka. Ka la hikai kot niam ïa ki khynnah bad ka la pynïaid ïa ka skul shnong primary, ha kaba ki khynnah skul kiba pule ki kham rit tang katto katne snem ban ïa ka. Hynrei hadien habud ruh ki shynrang bad ki kynthei kiba la heh ki la leit ban shim bynta lang ha ka jingshah hikai jong ka ryngkat bad ki khun jong ki. Hadien ba la aiti lut ïa lade ha U Jisu, ka la kyntait la kumba artylli ki jingtyrwa shongkurim, bad ha ka jingduwai ka la pan na U Blei ïa u paralok ba kynja mynsiem, u ban ïasoh bad ïarap ïa ka ban im lang ka jingim kaba ïalong kum shipara. Ka Theodora Baraldi, kaba heh 6 snem ban ïa ka Clelia, ka la kylla long kata ka paralok ba kyrpang. Bad da ka jingpynshlur bad jinglong babha bad jingriewblei ba kyrpang jong ka Clelia, ka la pynshlur ruh ïa kiwei pat ki para khynnah kynthei ban ïasoh bad ki. Ha kane ka por, ka Clelia ka la shim ïa ki jingkular shimet jong ka jingim duk, ka jinglong sati bad ka jingkohnguh sneng hapoh ka jingïalam jong u lyngdoh parish bad u kpa mynsiem jong ka, u Father Guidi. Ka Clelia ka dang don tang 20 snem ka rta ha ka por ba ka la pynshlur ïa kane ka kynhun barit jong ki samla kynthei kiba don kajuh ka jingthmu shakri ïa ka balang, ban ïadon bynta lang bad ka ha kaba trei ïa ki kam leh bha bad leh isynei. Hadien ba ki la ïoh ïa kawei ka ïing rit hajan kawei ka ïing mane ha Liboldri, Italy, ki la sdang ban im ïa ka jingim kum ka kynhun. Bad ki dang sah ruh kum ki riew pyrthei, ym ki riew niam, ha baroh ki por ba ka Clelia ka dang im. Ki la pynlut ïa la ka bor ha kaba ai jinghikai Khristan, ha kaba suh jaiñ, ha kaba ïarap ban sumar ïa kiba pang, bad ha kaba ai ki jingïarap isynei sha baroh kito kiba donkam jingïarap. Kawei na ki jingthmu jong ka Clelia na ka bynta ka kynhun jong ka, ka long ba ym donkam ïa ka bai bam, khnang ba wat kito kiba duk tam ruh, kiba angnud ban ïasoh bad ka kynhun jong ka, kin lah ban wan ïasoh. Hapdeng kane ka jingseng ïa ka kynhun jong ka, ha ka snem 1867, ka la pang jur bha na ka jingpang TB. Bad haba la examine ïa ka da u doktor la lap ba ka deng ïa u kynjri kum ka jingpynshitom ïa lade. Bad une u kynjri uba la kyllain ïa ka met jong ka haduh lai wat u don ruh ïa ki kynja shiah kiba nep. Bad dei nangne sa tip ruh ïa kawei na ki rukom shah shitom jong ka. Haba ka la pang jur haduh katta katta ba ki bahaïing jong ka ki la khot ïa u Lyngdoh ban ai ïa ki sakramen khatduh. Bad katba u dang mut ban leh kumta ka la kyndit bynriew biang. Bad ka la ong ha ki bahaïing jong ka bad kiba ïadon lang hangta, balei phi ïam? Wat tieng. U Trai un ym shim ïa nga ha kane ka kynti. U dang khmih lynti shuh shuh shibun kiei kiei na nga. Ïa ka ïing niam kaba nyngkong eh la plie ha ka 1 tarik u bnai May 1868. Ki khynnah kynthei ki shong lang bad baroh ki phong da ka sopti rong grey bad ki thiah ha ki jingthiah dieng kiba la siang tyrsok da u jyntang kba. Ki pynlut ïa ka sngi da kaba ïa bujli ha ka jingïashim bynta hapdeng ka jingduwai, ka jingpule ki kot ban bsa ïa ka mynsiem bad ha kaba trei ïa ki kam kaba kynthup ïa ka jingsoh jaiñ bad ka jingthaiñ jaiñ. Katto katne hadien ba la seng ïa ka community, bun kiei kiei kiba phylla ki la sdang ban jia. Ynda ba ym don jingbam ha ïing, hapoh ka jingïalam ka Clelia, ki dkhot ki la duwai. Bad hadien katto katne por la sawa ka jingtied ha ka jingkhang ba la ai sngewbha da ki jingbam ïa ki. Ka Clelia ka la shim ïa u Francis bakhuid jong ka Pola ban long u nongkyrshan, heavenly patron jong ki. Bad da kaba duwai ha u na ka bynta ka jingïasaid jong u, la don katto katne ki khep ba ki la ïoh ïa u moida, ka shini, ka waiñ bad kiwei kiwei ki jingbam ba kongsan ha ka rukom kaba phylla tam. Ka Clelia ka la shah kyrkhu da kiwei pat ki jingai sngewbha ba phylla, kumba la pyni haba la ai ïa ka katto katne ki soh apple na ka kmie jong ka Anna Forni, kaba dei ka dkhot jong ka kynhun jong ka. Ka Clelia ka la buh ïa ki halor ka miej bad ka la phiah ïa ki ha ki lai bynta da kaba ong, ngan buh ïa kine kiba phi la kheit na kper soh jong phi bad ïa kiba phi la lap ha madan. Hynrei ngam lah ban pdiang ïa kine ki kynhun kiba lai, namar ba phim shym la ïoh ïa ki da kaba hok. Ka long kaba shisha, kata ka kynthei ka la lum katto katne ki soh apple na ki dieng na ka jaka jong uwei pat. Nalor kata, ka Mei Clelia, kumba la tip ïa ka ha kata ka por, ka la pynkoit ïa kiba bun ki briew da kaba pyndonkam ïa ka umphniang na ka sharak kaba meh ha khmat ka dur jong u Francis bakhuid jong ka Pola. Ha kawei ka sngi, katba ka dang ïeng ha ka jingkhang jong ka ïing ba ki shong, ka la kdew sha kawei ka lyngkha kaba don hajan bad ka la ïathuh lypa, phi ïohi ne em ïa katai ka lyngkha kaba don hajan ka ïing mane? Hangtai ka ïing thymmai na ka bynta jong ngi kan sa ïeng. Hynrei nga ngan ym don shuh hangne bad phi. Phin sa nang roi ha ka jingbun briew bad phin sa saphriang ha ki madan bad ha ki lum ban trei ha ki kper bad ki bri soh waiñ jong U Blei. Shibun kin sa wan da ki kali kit jingkit bad ki kulai.